Hadin ka jingmi ki kubor langba ki lat pathai kubor ha ka bai de pat ka jingweng no ki bor sinong ya kanong trei asha jong ka sinong nongsir hajirang bat ka bolong ru da ka jinglet ujor jong ka wei na ki seng bhalang hawas chan riboy halor ka ne ka jingja hapo ka te ka sinong hakmat jong diaman RCO ribo district da ka jingsokya halor ka jinglong jingman ka balaja hapo ki ne kisngi hapo ka te ka sinong na ka liang jong ka dorbar sinong nongsir jirang kalami sekmat ban pensya paiba halor ka ne ka bantah ha ka ba na kalyang jong ka dor barsinong lengba uba kemen lang nong hendai ubadeu executive member jong ka dor barsinong badru ubolong kumu chairman ka VEC nongsir ula penisai pej ba halor ka ke belaja hapo ka sinong jongki ka dau hi ka ba khamat du jong ka jing tumu jongi ka ba bangi khot ya phi kum ka social media ba phin yo ban paulem khamat ki pai ba baro hi te ka le halor ka to jing permi khubor ka jing that madan jong ka seng KSU yangi ka sinong hi bro ko we na ka benta ka jing pen du kam jongi la ka jing pen khen jongi ya ka we na kinong tre jong ka sinong ila ban ong kanong tre ka liang ka koi ka khia ka asya ti ka KSU kawan banrong po sinong ringkat ka team jong ki asya kiwan po sinong klem ka jing tip jongi ka sinong te kiwan ki light direct se ka ying jong itai asya iba ka sinong kala pen khen ka ki ya kren ki ya tip ki le ayu hung tangim tip te dien ki lawan nang ta ngi ui ba ki la pen pau ha ka ki social media ki khubor ba ka sinong kala le kala pen khen be an ya kan ka asya na kata ka kam ka ba ka trai tingi ko ban kren ng pen sya ya pi ki pat ba ha be dei ba kata ka benta ba ha jing sisa ka sinong kale ya kan ka kam halor ke dau kinong rem ki ba biang ki ba mangi ka sinong ni snow bakala dei ngi bingin le ya kata bingin pen khen ya kata ka asya namar pakum ka asya ka ba ka sinong hi kala jin te ka dei bandan ka jing tre lang ringkat ba ka sinong ti kinu ki kam la ni ki jing ki ba ka kandu uru ka dei ban wan ha ka sinong ka dei ban pentip ba ka sinong tin rai ngiyo i ba kani ka asya ya kini ki banai menta ngila ban ong na du pas dang ni ka snem ba kam don su kata jing tre lang bat ka sinong bat na luar kata kila pen but namru na kaliang jong ki bahiye masem jong ka ya ka sinong hi bro ko wei te ka KSU klem da tip ya ka ten rai ba kawan ba ka pen bena ya ka kubor ti nomor kata mengi ka sinong ngidon ga jing sngo rem ngidon ga jing sngo le ran jing sngo ja buram ba khamat ko perthai ngi pau kum tu ni sa that madan ti nomor kata ngi sngo ka por ban da ka ba kren persya ya ka seng KSU ba ka KSU hi hagji sya kumba ki ong yala de ba ki de ki seng bhalang umut kinong pen bha kinong kentiu ya ka imlang ka salang ya ka ri ba ka jai benriu tin rai habangi pait pat menta ki de da khongpong ki de kinong pen pat sinong pen pat pen pra sinong kinong pen kulmar sinong namar lingba kini ki jing trekam jongki ka ba ki lale apo ka sinong jong ni hagji sya habaki wan na ka benta la da ki kwa ban pen bha ban kentiu ya ka roi ka para ka sinong ka thau at least kila dai ban ni kendu yo soda sinong kila dai ban ni kendu yo ka sinong ka thau kirang ba sinong ki nong ilam sinong da ka ban yo sngo thu jingmon lani kila ru ban le ya ka da ka ban wara ya ka asya lani ki bahiye ngasem jong ka ringkat ka sinong hakmat ka sinong ban ya keren ban ya sngo thu lang hangta mano babakala lada ka dai ka jing bakala jong ka sinong lani dai ka jing bakala jong kita ki bahiye lani jong ka asya ru kata ka haji sya kila dai ban le kata ka dur nang ban omdan kam ban ommi kini kita tin re mentapat ngi iba ki KSU ki wan hi ki mi hi ki leit hi sata bat daga jing bom tip jungi ka sinong kala that ngi ka sinong kumtu tin nomor kata ngi sngo ban penrem jur ya kani ka KSU ka badon hapo jong ka western ribhoi area ka jongi ngi ong ba ka KSU ki khot jong ka KSU ki badon hapo jong kani ka area ka jong yang ni kimpat long ru em ban tre ka kam na ka benta ka imlang ka salang ka jongi kimpat tip ya ki rule ki an ki lenti ki baka dai ban tre ajin sya kala dai ban haba ong keseng bahalang ban kan piu ya ka roi ka pa jong ka imlang sa lang kila dai ban pai ki kam ki jing don kam jong ka sinong tin le baro sikata ngim yo i dak ru em ki jing tre kam jong ki nomor kumbangi lap i menta bar ki pai ba baro ki sakhi ya kata balangin pai usurok lenti sengkin ru menta ngi ngilap ki jing jot jing pra jong surok
Ti hai kita KSU. Hadin sya kila dai maki kiban lej mi sya ka sarkar, ban lej ut lej nam sya ka sarkar, baka sarkar kan le lem ban penbha kita. Om tang surok. Abai dai baka light ka baki consumer kinong pendan kam light baro si kata ki knyum na menta ka jeng bom ya ham kar kom sim bill light ka jongki bat ka jeng yo pendan kam light ka jongki hagi yang disem. Dirai kita ki baro kani ka seng ki SU kum ka seng halang nila ka bagi ong. Kampet kam bisyari kita. Dirai kalap miet ban stang ban wat ki daw kumno ban penjat penpraya ka sinong ka thaw ki mlang sa lang apo jong ni ka dong ka area ka jongi. Tinumar kata ngisngo ban ong ngisngo ban karpat kamtam ka KSU nadu ka central body na manong nadu ka body ka bahakli du jong ka bah baka jit kinong trekam hakinu ki kentoi lane kinu ki jaka kade ban dapat benia ban besar benia ki priu lagi lalong ni ki batbet sisa ban trekam namar ngiyo bagi ni ki khot jong ka sang KSU ki badan apo ni area western boy jongi kempat lear setia ha jeng trekam kempat long setia kinong yalam lane kinong yada ya kari ya ke imlang ka salang ka jongi lada kitrei ha ni ka dur ngiyo penban ya ka jeng penjot ka jongki ya ke imlang salang ka jeng penpat penpra ka jongki ya ka jeng long kawai ka jongi kum ki ka imlang salang kum kari ka jai penriu tinumar kata ngis ngoban kerpat jur ya ka KSU nakibor ki bakhli du bahaba ka thum ya kinong kit kam kade ban dapat benia ban bisar benia lagi lolong tebet sisan em mantre ki kam ki baidai ba ki imlang salang tin man kata kani kapur ngisngau ban ong ba ki KSU hi ki badan po ka western ribhoy ki kim dai setia kinong tei ya kari ba ka jai penriu tin dai ngila ban ong ki dai kinong penjot kinong penpra ya ka imlang ka salang kinong kejit ya ka jingdan jing em jong ka imlang ka salang ka jongi ka badan hang ni namar kat kum kabangyo sngaw na room na neng bagini ki KSU kilap mit setang banwat hae kadon ka pisa hae baki kadon ka jingyo jingmentoi ka jingyo nong ka jongki ki kam ya rosh shata banya ka baki pait ki jingdon kam jong ka imlang ka salang kata ka de ka jinglong jong kini ki KSU ki badan apo jong kene ka area ka jongi ban mentang ila ban ong ru ba demaki ki ba khambun hi na kini kinong pelait ya ki trok kit mar bean klem de jer ka teng ki kenja ki kita ki mar ti ngila ban ong ba ki ba khambun hi kinong pelait lani kinong island ti kinong sinalan ti ya ki bikin light ban kit kita ki mar ki dei hi na ki khot jong kini ki KSU ki seng halang te nomar kata ngida penrem jor ya ki ba kimpat long ki batbet bantre ka kam kilai kidang dei tang ki baret tang ki badang lung ke jemur khat ten mar kata ngida kerpat ba nang ni sakhmat lada ki ong sisaya ladi ba ki dei ki dong tei ka rib jai penru ki dei ban kelatia ki dei ban kedet tia ban tre kano ka kam om na ka benta ban penpai penpra andre ban tei ban ketiu sisaya ki imlang salang jumi ta ka dei ka poin ka baningkong ka bangi kwa ban penbena ka ban yathu ha ki pai ba kani ka jing kano jong ki KSU ka bai dei ba ka jing pen khain jong ni ka asya kam dei ka basisha ka dei tang ka jing lapla ka jong ki ka dei tang ka jing penjorong thali hi ka jong ki ka baki penbena sya ka porthai ten rei mangi ka sinong tingi dadon da ka dong ka dau ka baskem ka bangile ya kani ka kam nomar ngi kwa ba ka sinong ka thau kandon ka jing trailang ka sinong ka thau kan kiu saprang nakaway ka snem nakaway ka por tin nomar ka tangim ban se ban penken ya ka nomar kum tu kum mangla ona khmat ba kamdon ka jing trailang ba kamdon ka jing so thu jing mot lang tin ma kata kala ngi skodon kam ban yo da ki weipat kinong tre ki bala ban ya tre lang rangkat ba ka sinong pe de ka daw le se ka bangila ban ong ka daw ka bangi penken ya ka asya la kam slam khandia ru sya bangan penpau ani ka por ka daw hi ka dei badadu ku basdang kadon ka jingja ka balaja po ying ka sem jong ka asyang ila banong la kam le po ying jong ka hi ka le po ying jong ki bahiyeng jong ka balaja ba ka ta jingja ka long ka jingsha kumba kila keno ka baong ka de ka jingsha batbor jong ka khun jong ka bahiyeng jong ka te kani ka khana samla ka basya le bi jon
te haway na kisamla badan po kasnong te hadin ka jing sha le bejot jong kata ka kun jong ki ra ya ka hospital da kila tip bakala armen te kila ai case kila ai da ka FIR persya yo ni u nong le bejot sa ki bor pulit bat ki pulit kilawan kem yo te kata kila le damagi hi ki bayi masam klam da pentip sa kasnong klam da kenjok tin sa kasnong klam da pentip lem kata jingja ka bajia ka yeng jong ki sa kasnong ba ka ba ka jing sisa ka jingkwa jong kasnong golong ba kano gono ka jing e jong binong snong kadeban wan ba kasnong kadeban tip nang ba kasnong lakala ba kamla ban yaram ti kasyong ha kasnong tinrai kini pat bakimat kata ka jing e kabagi akandu hakayi nga sem jongki ki klam pentip ye sa kasnong kumulaong kila ujor persya dayak sa ki bor pulit ti kumta kumala ujor ti kilawan kem yu tau briu bat hadin ka jing kem yu tau briu ti kini ki bahayeng jong kani ka asya ki bala sya le gani ka kambuman de nadu hadin balawan kem yu ni briu ni nong kambuman le sing laban ong ba ki klam sa syu halayeng kilala isyong lisa hayeng jong ki bayeng hayeng jong ta ka asya di kilala isyong lisa hangta makato ka ni sngi ka to ka ni tayo ti hadin ang ta ka snong ka tip ba ki klam sa syu hayeng kila syu ino hayeng kumto ti ka snong haka daka bor jong ka executive committee kala lek ban ya kendu ya kite ki brio ya kate ka brio ka kami ringkat kata ka nong sale bejot bat operation rang jong ka lalai ikandu yaki ki keren ki ong kasnong kala keren yaki ka ong ba la dalong kanu duru sungpawan syong wansa lapim la ban wan syong wansa mit bat sngiru at least to pha ya ukun sidang yang pitang bun wansa unwan penme unwan sluding unwan pensingai lem ni kayeng hagini tang hagini ki por ki ba pi mat kendu jing e tenre kataru kimle kila su ino be kayeng kumto menmet bat mensingi te kasnong adian jong taru kalale ong biang yaki bikin wan syong wan sa aying namar kasnong kadon tikinu nu jing e jong kiru kasnong ka kloy baniram ka pet lada don ki jing e ki bawan lada don ginong sun ginong bisni nong dusmon ki bawan haying jong kiru to pentip sa kasnong ka kloy ban kit kli ban pet ban sumar ban yarap lem yaki tenre ki klem le ya kata ti ha ba khadu kasnong kala ong yaki la kala keren yaki dak bakham ting e mon ong ba kidai ban wan syong wan sa bat lada kim wan syong wan sa lada ja ka ha ka yeng ka sem mo jong ki kasnong kamdan jing bakli kamdan jing tip kata ka dai ka jing keren ka bakhadu jong kasnong bai dai ba kata ka jing bom wan sa jong ki hayeng la jong tin mar kata kasnong kala le sya kumta kala dep rai kala dep keren kumta yaki ka klem ka klem simsu ka jingkit khli bala de ja kanu ya ka yeng ka sem jongki batang hadin ka to kan yasgi sisya kata jing jaru ka jasya yeng jongki yimtip laki dei manu kita ki balik kata kam kata ka dei ka jing sya penpra jing sya penjat jong ka yeng sa jongki ti hadin ka jing sya penjat kata ka yeng jongki wat hakas kata ka ja ka mit siu belai bar kami hakas step sinung kong amdan batip manu nang preng kinong song sinong tinrai tai tat hadu ba asyahi kawan ya lenti hinang ta sa yu i kata mario masen yu i kata ka le sodar ka keno yo sodar ba pi ka sinong pilale kani ka kampila penjat ka yin kasem jong kani ka pasya le bejat te usodar uang usodar kat kum ka jing itu jong uang ba to ya kani ka kam ngin sapet ngin sabisya da ka sinong ngin sawat kita ki briu manu balale ki tinrai kani ka briu pat kani ka asyapan klem da apsu ya kata ka ka bakasnong kan pet kan bisyar kan le ya kata halor kata jinja kan wat kita ki riurunar ne kita ki nong penjat kita ka yeng ka klem apsu ya kata tinrai ha kata ka ju hi ka por kata ka ha kata hi ka step kala phone direct sigi pulet kala pentip direct sigi pulet klem da apsu ya ka jingle jong ka snong ya ka jing simti jong ka snong ban pet ban kemi ban bisyar ya kata ka jing sya penjat jong yeng jong ki te hadim kata dai tang baka phone direct sigi pulit
ban ya thu tang ya kata ka jing jot jing pra tin rei da ka ba buru sundon da ka FIR persya ya ka sinong da ka ba keno ba ka sinong kala penjat ya ka ying sa jong kan yang nong sa be jat kata ka dei ka jing le ka ba maki kila le na ka liang jong kai kani ka asyabat ki ba ying sem jong ka te adin nang ta ki pulit habak yo ya ta ka FIR ta ka jing ujor persya na ta ka kalong ying kilawan sa kasinong kila kem yo weu briu kila kem yo weu briu kila toket yo u ti utaru ula pla kat kum ka jingle jo bu ba ki pulit kila pelai biang yo u dinang ta ki pulit ki bor pulit kila khot sia kasinong kila khot yo soda secretary ringkat ki khot ka executive committee kila khot ban lei sa thana ti mangiru kum ki khot ka executive committee ngila lei ha jin sa khot ki sa da ki bor pulit ngila lei ba ngila pla ke kat kum ka ba dei ban long kat kum ka jing kat kum ka ba mangi ngilong hapo sinong po thau ngila de pla ngila de keren sing pulit bat pulit hon ya kata u khot si ai khot arsin laisin ula khot bat kat kum kat ba u khot mangi na kaliang jo ka sinong ru ngila le bat ngi pla ka ju hi ka ba mon ba mangi ka sinong ngi khrem le ai ha bai dei ba kata ka jing kano jong ki ba mangi ka sinong ngila penjat de na kata ka daw ba ka sinong te haba kata ngila sya khot hakibor pulit halor ka FIR ni halor ka jing ujor persya jongki jong ka ni ka asya ngila singila ban ong ringkat bagi bahiyeng na sem jongka te ngidon ka jing sngorem halor nalor bangilong ki badok nilor bangilong ki ba im tang daga jing bela baka sinong ka thau ru kamdan fon kamdan ei ting hap saban penlot ya ka bailenti baisngi jongi hangta banlei hajir khmat ki pulit bun sin tin mar kata ka snong ka dan ga jing sngorem bat nadu dang ta nadu kata ka jing ja ka pasdang jong kata ka jing ja bagani ka asyaru kamdan su ka jing trelang bat ni ka snong te haji sia ngila khot ki komiti ru na kaliang ka snong ti maka kamuan te bahaka jing sia ba maka ka dei ban khot ban lumi komiti ru kataru kamle ba hang tangi i ba kamdan su ka jing trelang nadu pasdang ka ni ka jing ja lalor kata ko wei ko mangong ba kala ujor persya ya ka sinong hakmat ka ain hakmat ki pulit na ka benta kan ni ka jing sya penjat jong yang jong ki tin mar kata kala penlong i ka sinong ba ka executive kala penbai ba la kumno ya ki ba kumini ki briu ki bele persya ya ka sinong ki bomdan su ka jing sngo tu jing mot ki bomdan su ka jing sngo lor ka jing keren ka jing ong ka jing kerpat jong ka sinong tingila dei ban le ban penstom yaki tin mar kata ka sinong ka executive kala sim ya karai ban penkhenyo ya ka ken kum ka asya te ka jing penkhen jongi ka sinong ya kani ka asya ka de lor jong kata ka nongrim ba kamdon su ka jing trailang kamdon su ka jing nyau buram ya ka sinong kamdon su ka jing pendem ya dia khmat ka sinong kala le persya ya ka sinong da ka ba penle ran da ka ba ujor persya hadu ki bor jong ki pulit ba ka sinong ka haban le hajir na ka por sa ka por tin mar kata kum ka sinong hi ngisim ya kata ka nongrim ngisim ya kata ka baka dei ka daw ka ba khmadu ka bangi penkhen ya kani ka asya ka banga kwa ban penpau kani ka por sisin mangila penpau kum ni tingin sim sundan ban penpau nadu ka basdang halu ka bakot jong ka jinya lenti ka jong ya ka jinya kandu jong ni halo jong kani ka kes ka ba mangi ka sinong ni la sya pharep bangi dei kinong penjat ya ka yang ka sem jong kata te nadu ma ki pulit ki bor pulit hadin bakiliyo ya FIR bakala dan ka jing penjat ya kata ka ying sa jong kata ka khna samla te kilawan ra da ki staff jong ki kilawan ra da ki pulit balaingot saungot bat hadu menta la kumnu la da ka duna kata ka jing wan sa jong ki hang neru kala palat ya ka arbanai te kasnong ka thau hi baro ko wei kamtip ka ka daw bagini ki pulit ki wan sa ka daw ka jing trekam jong ki balai ki wan sa hangne mangi kum kasnong ka thau wimdon jing tip te ka ki bor pulit ka na ka department kala suwan ra ki pulit kala su pha syong pha sa ya ki hangne nadu basdang kani ka jing ja jong kani ka jing sya penjat ka ying sem jong ki kala pha syong pha sa hakata hi ka ying
bat hadu mentaru kidang dan bat hakata ka jing wan syong wan sa jong kita ki pulit ru te jing sisa maki abaki wan sa hangni apo kasnong kila dai ban burom lem ya kasnong tin rai ka e ka bang yo I ka ba snopla kalong bagini ki pulit hakata ka yeng ka ba kisom kisa kila penlong penban kum ka yeng di ka yeng bam kum ka jaka di kia tikia di ya bam hang tu da ka ba khot ru ya ki kun samla ya ki peranong di na ki wepat kisnong bakin ya di ya bam lang kat bat ki hang ta kata ka yeng sa jong ki teng kidon ki teng kia hala kia ruai kia tem kia put hang ta hadu ba kitu ki basak marjan kila sngoleng a ten re kimnut pat ban keren ban ong ki kumni kumtai ti kata ka dei ka jingwan bu jong ki ki bor pulit hapo ka snong ka jongi ka bangim la ban sngok thu ka dau ka dau ka ba kiwan bu kiwan sa kini ki pulit hapo snong ka thau jongi te kata kadai ka wei ka bala hang ni hapo ka snong ka jongi bat na ka benta ka ni ngila persyang ban pentip saki bor jong sim bor jong kahima ngila pentip kum ka snong ba kadon ka ni ka jing ja hapo ka snong ka thau te usim ru hadu menta umpat la ban ajubab ka ka ban le ka badai ban le nang benta ka ni ten re ngi ngidang ap menta kumnu ka ka ba usim on lor ka ni ka jing wan sa jong ni ki pulet hapo ka snong ka thau bat mangiru kum tu kumalaong ngim don jing tip ngim don jing song tu ka daw ka ba maki ki wan sa hapo ka snong ka thau jong ni te ha kata ka por ka ba ki khot jong ka KSU ki wan ban jurip ya kata ka jing ja jong kata ka jing sia penduk kam jong ka kani ka asya te ka kenhun jong ki asya jong ki perlok asya jong karu kilawan ringkat hakata hi kesngi banwan ban ya kendu ya kata ka perlok asya jong ki ka ba mangi ka snong ngila penduk kam te ngimtip ka ka jing thumu jong ki ngimtip ka ta ka jing wan jong ki te makiru kum ki asya kum ki nong tre ki ba ki snong ki ba pher ki la jit ki la shanya ki ban tre ka kam jong ka snong kila wan tuklar ya kam snong kam thau jong ni klem da tip ya ka nong rim klem da tip ya ka tan rai te kini ru le sing ila ban ong ba ka jaka ka ba kini rap ban wara ka jing yasong thu jing mutlang jong kata ka asya ka jong ngirkat ba ka snong tin re kilai kersan lang ka ba ka ni ka seng ke SU ka le ban pen butnam yang ngi kasnong ban penrem yang ngi kasnong halor jong kani jing ja tin mar kata ngi snong ban ong bakini ki asyaru ni sa kila le ka babakala la ki ya kalenti ka babakala klem da snong thu ka phang klem da tip ya ka nong rim klem da tip ya ka tem rai klem da kan jo tin na ki nong song snong na ki rang ba snong ki nong ilam snong tin rai kila ya sa khilang ka ba ka KSU ka he tin mar kata habai dei ba ki asyaru ni snong ban penrem ki ba bat ban buru jing kerpat ojo kapor banang ni sakmat kim dei su ban long hang ni gadur tin re ki dei ban kendet ban reu ban trei la jong kam ram om ban tuklar om ban usai kam yeng kam sem kam snong kam thau jong ki wei pat kita ka dei liat bai dei begini ki ka ken hun jong ki nong tre asya kini ki balawan ke khot jong ka KSU bat kani ka ken hun jong kini ki nong tre asya ka jing dawa jong ki khmat ki bor jong ka sarkar ka long ba ka sarkar kambit ban penduk kami kani ka asya kata ka dei ka bakila penpau ha kata ka jing pelai khubor ka jong ki nen rei ngi na ka snong ngi ong ba ka asya ka dei ka ba mangi ka snong ngi la jit ka asya ka dei ka jing pen khen jong ka dei da ka bor jong ka snong tin mar kata balada kita ki KSU la ne kita ki nong tre asya ki nang sngo benut ya kata ka jing tre kam jong ka ngim tuklar ya kajing trekam jongka la kabit kabyang la kaduna kajing trekam tenre tang bakan don kajing tre lang po kasno tenre ngim ong ban halor kajing bomlang jongka ban trekam ngim bisar ya kata kajing trekam kajing bomlang jongka ban trekam tenre makipat ki ong ba kalong ka babit ka babyang ha kajing trekam ka banang ki kam ki bakade ban le kala ban pendep tingi ngim tuklar ya kata ten mar kata lada maki ki ong ba kadai ban sa kum ka asya halor jong kata ka jing biang jong ka ban trekam ngi na kaliang kasnong tingi ong ba lada kidang snowden kam ya ka to ai bakin penlong ai bakin bu himaki
ya ka kum ka asya jongki ndrai ka sinong sisin bangila ngila weng tingi dang don tigi wei put ki briu ki badang hi ban trekam kum ba maka kanang ki badang kamla le se ban ya karu ngila ban ong tinumar kata halor kani ka jeng ong jongki ki khot ka KSU bat kini ki nong tre asya ba ombet ban pendu ya kala ni ombet ban weng kam ya kana kani kam asya kata tingi das ngo persya kum tu kum mangila ong ba la da kis ngodon kam ya ka to aikin penlong hi ka asya la jong hangno ba ki bu ya ka tang ba om ha ka kerteng jong ka sinong nong sir ka jongi